Balei ka pynlong pat ïa ngi kum ki sengphang ban shim pat ïa kum kane ka synñiang? Ngi hap ban ïakynduh lang ban rung ha man ki shnong ki thaw ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong synshar thaw ka long halor ki jingeh kiba ïadei bad kaba ktah ïa ka im ka ïap jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi baroh kawei. La katta phew tylli ki snem ngi la ïaid kane ka jingdawa ban pyntreikam ïa kane ka Inner Line Permit. Nga sngew ban ong ki rangbah kiba long ki nongkyrshan bad ki bun jong ka imlang sahlang ha shnong ha thaw. Ka jingdawa bunsien teng teng ka shu noh bad ka shu khia tang ha shisha. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa kajuh ka movement kaba ki jaitbynriew nongkhie na poh jylla Manipur ïakhih ha ki snem 2023. Ki long kmie, ki long kpa, ki khynnah skul, ki hep nang, ki hep kba, ki mih sha surok ban dawa ban treikam ïa ka ILP. Kata mut kam dei shuh ka sur jong ka seng bhalang, hynrei ka sur jong paidbah jong ka jaitbynriew bad ka sur jong paidbah jong ka jylla hi baroh kawei. Nga dang kynmaw thong ïa ka jingjia hapdeng ka jingïakhih jong ba pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla Manipur. Ka don ka jingïasiat na ka liang jong ka bor ka aiñ bad uwei u khynnah skul u la kloi ïap ha puli jong sorkar. Kaei ka kyrwoh kaba ki kmie ki kpa jong uta u khynnah skul ki phah ha ka por ki ong, ngin sa shimti ïa ka met haduh ka khyllipmat ba ka sorkar India kan pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla Manipur. Nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ha phi uwei uwei, ki samla, ki rangbah, ki nongpynïaid shnong pynïaid thaw. Ngi don mo ka mynsiem rang ba ngi lah ban shim ïa kumta ka sienjam hapoh ka jylla Meghalaya? Kam don kano kano ka jingeh bad kam don kano kano ka jingartatien. La ngi don ïa ka jingïatylli, la ngi don ka jingkut jingmut ban pynurlong ïa ki mat ki jura ba kum ka jaitbynriew, ba kum ka jylla, kam don mynta ki por snem. Naduh ban shem snem ngi la don ka jingthmu ban ïaid kum kane ka jingïalang. Hadien pdeng jong jingteh ki kyndon bapher bapher, khamtam ka jingtreikam jong ka khlam coronavirus ba mih lynti na poh ka ri China, ngim shym la ïoh ban ïaid shakhmat ïa kum kine ki movement bapher bapher. Ka pynlong pat ïa ngi mynta u snem ruh ba hadien shi snem ba ka sorkar jylla ka la pass ïa kata ka resolution ha ka 19 tarik jong u bnai Nohprah jong u snem 2019, la jan shi snem tam mynta ka sorkar India ka ong ngi dang pule sah. Kaei ka jia ba u Myntri kam pynïeng jong ka sorkar India u wan sha Shillong, ngi la khmih lynti ban pan ka jingpynshai bad ïa ka nongrim ne kata ka stand jong ka sorkar India halor ka ILP. La ka long em ne hok ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla jong ngi, hynrei ngim shym la ïoh satia. La phah ktien pynban ban sakot shapoh rangbah Delhi. Kaba sngewsih, ko ki rangbah ka long, ynda u Myntri Rangbah ka sorkar jylla u la leit sha Delhi la ong biang ba un sa wan ha ka bnai Lber ne bnai March shapoh ka jylla Meghalaya ban ïakren ïa ka ILP. La sep uta u bnai Lber ne bnai March, kata kam shym la long satia. Kane ka pynshai ïa mat ba ka sorkar India kam shym la kheit snem ïa ka sur jong kita ki 60 ngut kiba la pass ïa ka resolution, bad kam shym la burom satia ïa ka jingsngew jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei. Bad dei na kata ki mat ki bynta bad ki nongrim, nga sngew ban wer ka jingsngewrit ïa ki rangbah, ki nongpynïaid shnong pynïaid thaw hangne shakhmat. Ai ba kane ka movement kam dei ka movement jong ki saw seng ne jong ki seng bhalang hapoh jong ka jylla baroh kawei, kan dei ka movement jong ki nongshong shnong ba pura jong ka jylla baroh kawei. Sngewbha mula ruh ka long haba ngi ïakren shaphang kata ka MRSSA, ha por ba khap ribbon ban plie ïa ka khyrdop lynti poh Umling, la ong ba kan dei ka khyrdop nangta ban talasi ïa ki mynder ri ba rung ban mih hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei ha ïing longma thawaiñ la ong ba dei ka khyrdop nangta uta u COVID, nangta uta u virus. Hynrei nga sngew ban ong ïa phi, da kaba shai ka kyrwoh sorkar jylla ka long ba ka ju ïalehkai barabor haba ngi dawa ïa ki aiñ kanun jong ka ri bad ka jaitbynriew bad jong ka jylla baroh kawei. Ngim shym la dawa ïa ka entry bad exit namar ban talasi ïa uta u kawei u dei, ngi dawa ban talasi ïa ki mynder ba rung be-aiñ hapoh ka jylla ka jong ngi. Uta u virus uba ngi ïakren mynta ki post kan, uta ka long kane ka interlock issue. Nangne shakhmat, na ka liang jong ngi kum ki saw seng ryngkat bad kiwei pat ki seng balang, u paidbah jong ka jaitbynriew jong ka jylla baroh kawei, ngi shim bad ngi kyrpad jingsngewrit. Ngin ym map mano ban pynsawa ïa ka sur jong jingdawa ILP. Hynrei ngi kwah ba phi iwei pa iwei ki rangbah, ki nongpynïaid shnong pynïaid thaw, ki rit ki hima, ngim dei ban tieng, ngi mih da ka jingshynrang ban ong ngi dawa, ban ngi donkam ban pyntreikam ïa ka ILP. Lada ngin ong, ai ba kin kren na kita ki seng balang, ai ba kin ïakhih na kita ki seng balang, nga sngew ban ong ka khia shiliang ka jingkit. Kane ka ïa ba kane ka kynti, lada ngi kwah ba ka jaitbynriew ka jylla ka lem, kita shnong ba pura jong jylla Meghalaya kin shong suk bad shong shngaiñ bad kata pateng jong jylla kan kiew ïa ki liang baroh na ka tyrsim jingshah klun ki nongwei, ngi dei ban ïeng rangbah mynta. Lada dei ban rung lang, nga sngew ban ong ngim rung lang. Lada dei ban jaw lang, ngi dei ban jaw lang bad trei tang ta ka thong ba ngi lah ban im ïa ka ri bad ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat kaba mynta nga sngew ban ong kam dei ka por ïa ngi ban ong, haba kdew ki leh ïa ki rangbah shnong rangbah thaw, sa ki ïeit ki hima. Dei ka dei ka por ïa ngi ong ïa ngi pynkhlaiñ ïa kane ka movement ba ngin pynsawa kham jur bad kham jam nangne shakhmat, ba ngin pynsngew sha sorkar India ba ki nongshong shnong ba pura jong ka jylla baroh kawei ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi. Lada la pynslem, lada la pynslem, nga sngew ban ong ngi dei ban kynmaw ka jaitbynriew bad ka jylla, ngi ki trai shnong ngi don la jong ka iktiar. Kiba bun ïa ki sngi ki pyrshang ban sngewthuh bakla ba kata ka ILP ka sa khang ïa ka roi ka par, kata ka ILP ka sa khang ïa kata ka nongjngohkai pyrthei. Nga sngew ban ong ka dei kam thok bad kam shukor suda. Ka jylla ka Arunachal, Nagaland, Mizoram, kaba don kata ka ILP, ki duh ki nongjngohkai pyrthei. Ka kiew ka ïoh ka pat, ki duh ki development ba pher ba pher. Hynrei ba kham sngewma ïa ki sngi ka long ïa ki. Ngi dang ïoh ka jingtip. Ka don mynta ka jingkata thma kam poi kaba shatei, ngi poi Myanmar ka Burma ngi ong. Na ka liang ka sorkar India ka tnat kam poi ka la ai instruction ïa kawei ka jylla hangne hapoh ka North East ka jong ngi ong ban pynïap ïa kita ki nongkhlaiñ nangtei na poh Burma, poh Myanmar. Katne ngi la shah ïa ki jingjynjar jong ki mynder ha bynta bapher bapher jong ka North East, ha ka jylla jong ngi ruh. La sdang pat ban thngen shuh shuh ïa ki nongphet wer ha bynta bapher bapher. Ka dei ka kamram nga sngewbha ong kum ki dkhot pura, kum ki nongsynshar shnong synshar thaw, ki seng samla bapher bapher ha ki shnong ki thaw bapher, ba ngin ïa peit bad mrad lang ïa ka kam khnang ngin lait na kiei kiei baroh. Ba kongsan ka long, nga kwah jingkyrpad jingsngewrit ïa ki rangbah. Lada long kaba lah lei lei, ngin shim ïa kawei ka sur, ne kata ka resolution mynta ka sngi ban ong ki nongsynshar shnong synshar thaw, ki ïeit ki hima ne ka them kawei nangne na khmat ka jingïalam mynta ka sngi, ngi shim ban pynsawa ïa kawei ka sur ba long ngi don am ïa ki aiñ kiba ïada ïa ka jylla, khamtam ka sorkar India ka dei ban treikam mandor ïa kata ka ILP kaba u paidbah jong ka jylla u la angnud kata ki phew phew snem. Ngin shim ba kane jingkynduh lang ka nang tei ba ka nang ngeit ba ki ruh kin rah ïa kane ka khubor sha ki nongsynshar shnong kiba shym la lah ban poi, sha ki nongshong shnong kiba shym la lah ban wan ka sngi. Dei kaei ka kular ba ngi kwah ban ong, ngi sdang ïa kane ka movement da ïakynduh ïa ki shnong. Ngin sa rung ha man ki shnong ki thaw ban lum ban lang ïa u paidbah, ki samla jong ka jylla baroh kawei, ba ngin pynmih ïa kawei ka sur. La ka long ha kano ka bynta ruh, ka dei ba ngin ïaid, ka dei jingïaid paidbah ha kano ka bynta ruh, hynrei kita kiba set kyllut ki shkor, kiba kumne ka jingangnud jong ka jaitbynriew bad jong jylla, kin shim ïa ka jingkylli. Kam dei ban bret ban ong, kin kyrkhat ïa ki nongsynshar shnong, sa pyntip ha tu shnong jong phi don ka ki seng bhalang, da ki mih ki jingïakhih. Bun sien nga shah pyndonkam kaba ong ïa la bane, nga la sakhi bun sien hapoh sor Shillong, tang shu pynbna jingïakhih seng bhalang. Are kita ki nongïalam shnong la shah khot shapoh DC office. Aïu ka sorkar la leh ha ka por ki nongsynshar shnong shah slat ïa ki tiar ha ka ïing bishar jong ka jylla baroh kawei. sha thaw, ki kynduh jingja ka sorkar mynsiem.